Ningkong ai ngai ngu yo blei ubalai hangi ya kani kalan kabang yo ban ya tei ban ya slok kumni kumsi para ha ka kerteng utrai lengba kani ka program wan ban mani jong ka jinya seng sama ke jipi sinot ke jungi ha kani ka good news tv channel kumta ha kani ka por pat ha kani ka step ka ban kong jong kani ka tayo ka ba mata ngai khublei i ya phi baro i wei pi wei kat ki ba pe ya kani ke jinga slok ha ka kerteng ka ba tiang tam bat ka ba don bortam ko jong utrai bat onong pen im jongi u Jesus Christ nga ai khoblei kerpang ru ya ka good news tv jong ka jinga seng samla ki jipi sinat semngi ki jongi kabla ai benta yanga bat kabla ai yanga ya kani ka kabu ya ka bangan yo ban ya tei bat ban ya slok lengba jong kani ka step ka ba mata ngi pediang snobha ya phi baro ha kani ka step lengba jong kani ka jinga puson nakaktin ka jong blei lengba jong kani ka step ka ba mata ka phang ka banga kwa bangin ya phai ba bangin ya puson nakaktin ka jong blei ka bangila ban siam nakasiti ka baning kong jong yo anis san kal nong kat khon ka basan ki kentin ki bong kumni u ei uta u ba job no thiaw ya ka ta ka perthei tang uta ken u bangai ba u jisu ulong u khun u blei ka phang pedeng ka banga kwa bangin ya puson lang leng ba jong ka step ka mata kalong u bangai hau jisu u job no thiaw ya ka perthei ka jing sisa pra bangai i ka badon hapo ka tenrai jong ka donut ka chengi ka dei maka ka ba penlong yangi bangin la ban le ikikam bat bangila ru ban penmi yakiso naki kaju kajingen kajonga bat kajongi hau khun jong blei ka penla yangi ban penlong yangi bat bangila ban job thiaw ru ya kani ka perthei bat yakipop ku jaka ngi ken mau ye itemen pesan HMCM ha ka jirwai laispa an ripusan nak ka kot jirwai ka jingi ilarwai siamen sim kumni haka chorus ngin job da ka jingen ngin job da ka jingen oh da jing job don buram ngin job ya ka perthei bunsin haka jing em ka jingi ngi pe tang ya ki ba kraw ki ba ki briu ki jule haka jing em ka chuki ndrei tungin tip ya kani ka jing sisa ba kata ka di ka jing ka ba scam ka ba shania bat ka ba aitilut ka ba penla yanu ban yeng ban yale ban job ru yaki ngi ken mau yo u debit u khana samla lut ula yeng ban yale yo koliat ramha haka kerteng ka jong utrai tang dai ijing siat mau ka jong u da ka ba utip scam bat da ka ba ngai scam ru ba u blei jong u kham kraw ban ya uta u ramha ki Filistia ngi ken mau shu ya Moses ula yeng yale persya hakmat ka jong usim paru usim u barunar u badonbor u Moses u yeng ban siania hauta u blei u bakraw u bala ong kumni ngalong bangalong u bala kularu ya u ban le hashua jong u nang tang ngi ken mau shu prabangi bi ya Shedrak umesang badu abent niku kila jit bansa ya kalawarding barhem ban ya kabamani ya kadur belai thau namar kitip biang ba uta u belai jongki un om ino yaki da sisa prabangai in ula penpau ban kila ya don ula penpau ila ka jong kabor ka jong u bat kila don ru kibiyoi hakata kalawarding bakidon saungut ban la ong kaktin ka jong blei ba what it iwei isnyu ru im claiming satya ngiken mau shu prabangi bin ya kisenran ki banengkong ki jong jisu kila sya set patok tang namar kila ya lap ya ka kerteng ka jong jisu Christ kinge da sisa ba ublei ubala penmi pan naki bayam ilau jong khun batang marwe jong u undon ringkat ru bat ki barabor ban la pendap ru yaki da mensim jong bulai ba penrem hapo jong ki kum kading barhem nang ta kum ki bangai tu ai ba manga bat mangiru kum ki khon ki jong blei ki bangai ba utrai jisu ulong khon jong blei bat ki bangai ru ya ka tien ka jing sisa ka jong blei ki ba juduai ru da ka jingai ka ba sisa bat ka ba scam da ka jing kami lenti ya ki kamba ka jong blei ba hapo ka donun ban ki sing ka jong ibaro ki long ki bla thang rem da ka jing sai ka ba thaba jong u nang ba ngi nang la
ban nang yai perta ya ka jing sisa ha ki bahai jorong tam tu kum ki bangen tu ngin bat scam ha kata ka jing sisa bat tu ngin ya pen ban pendap ya ka ni ka jing ya mare thong hadu bangin dayo ya ka pansngan ka bala pendan da klur ba pernai hadu ka jing job thiau lembal utrai jungi Jesus Christ ubala job no thiau bat ubala syong ru ha ka ti ka mon ka jong ubalai bat ubadang ya sai Yanga ban nakabantah jongi to ublei kajingkar khu to ublei unkar khu ya phi baro iwe piwe to ublei un penpau ya kadur kajong u happy bat hanga to unyai airu hangi ya kajingsuk kabamayan blei kajong u hakajing em kajongi kabamalakasngi ai bakajinget kajongi ai bakajinget kajong pi kanang yai kraw halakasngi lengba kaktin kabakhu kajong blei bat lengba kata kajing jom dongin plasena halaka jong ka jing em ka jing simet ka ba man la kasni khnang ba ngin yo penpau ya ka jing don ku yong Chris ha ka jing em ku jong yu ka jong ni ken mau yo ubili karam hisen ulakran kumni hisen kasni pin sayo pule ne pin sayo sngo ba ubili karam ulayam wat nge ya kata ka kentin wat tang kendiat ru namar ngan im ban ya ka bangalong menta ngan supen kela tang ya ka address ni ka jakasa bajunom ka jonga ngan le syaka jingdon ringkan ka jong ublei bat piru pinjom no thiau la da pinge ha ka kerteng ka badon bor ka jong utrai Jesus Christ kinong ruai sem sim uong kumni kita ba job ya kinang syun jankop bali on ai ha beneng hakmat yong ki angel kerteng yong ki flasai tenalor kilum kajing sai do nut ai lut u ngin job ki sipai kajing dom ha kerteng u jisu kum ta prabangai bi ha kan ka step kom ta shua bangin yami ban he chelo ki kam ki ti ki jungi shua bangin le sya ka jing trei ki jing ta ka jingi shua bangin le sya ka bela ka ka jingi to ngin sim ya kan ka sinjam jong ka jingkot jingmot ban bat scam ya kan ka jinghen ha utrai Jesus Christ kumta ha kan ka step shua bangin mi ban lek hala ki joki kam ki duk ka jingi sila ki joki jing trei ki jing ta ka jingi syaki bela ki singi ka jingi to ngin sim ya kan ka sinjam jong ka jingkot jingmot ban bat scam ya kan ka jinghet ka jingi ha utrai Jesus Christ hatu hakatu ka jingruai kabangi yu ngobang barok kabalah ruai da I amebel susngi bad usamla yakit bok suciang kabala ai kerteng tang mami usamla yakit bok suciang ular ruai hakasur jong ka jing duai kabalong ru ka jing khot yanga bat yang ilang baro kabaong kumni kopa totei ya ka jing het ko jonga kumlatei kumbatei ya ka ying halor umau siang bangan yang scam hakerteng jong me to tei ya ka jinghe ko jong aku pa namar ha ungi em ngiki bat ngilong ong gaktin ko jong blei ka bangila ban siam na ka kikam ke apostol ka nong ka benengkong ka dekon ka ba arhu pra to blei on kerku yang iwe biwe leng baju ka de ka por ka bamta na ka benta ka burom ka jong amen dungin pendam ha ka jing duai nga hingu ya me abu blei buk pa chingi ba beneng leng bajong de ka step ka bam takku kenran ngidem haki selajat ki ba khut ki ba kentang ke jame namar melong ublei ubadap da ka jing e ba ublei ubadap da ka jing isnei kenran ngadem hakmat ke jame ba men isnei ku kenrat ban ai bor yingi bangila ban yeng ban yale persya ki putap ke jong setan bangila ban job thiau ru ko pa ya ki jing sneu ki babun jat ko pa ki be yale ban ring pa ban yalam bakla ya ka jing im ko jong ha bat ka jing im ko jingi kum ki khun ki jame atrai yang hasna jungi long mame uding du pat chandu ko pa ahingin jamru ya kan kasngi ha ka jing yai lenti ka jingi leng baju ka kasngi hibar ko we ahingin jam rengkat bat me ko pa namar ngis ngau thu banginam la ko pa ban yang da ka bor beriu ko jingi ka bor ubriu kandu atrai namar ngimlong ai ru em hakmat ka jame kenrat pen kentang trai nadu dal step ko kenrat bat leng baju ka kasngi hibar ko we kerku ya ki khun ki jame ki bas ngau ki bas ngam
giba pai ya kan ka good news ko kan ker khulem ya ki ru da ka ju ka jik khublei ki je me bat ker pang ru ya ki tu giba mat atrai ya ka jing pang ki stom bat giba syate sya khum ha ka jing jing len bas tiu bat ki jing di ba ben pu ha ku kerat ker khulem ya ki ru da ka ju ka jik khublei ki je me ba ya ki ne barok ngada dem ngada pan ha ka teng jong trai bat nong pedem unong siu spa jung Jesus Christ mentala sya si ba bam jukut ngapan amen